Tapi lah apa Islam hang ne ha jika syatkan bardan Oi, la kam Islam ni kumba la dusan beje. di wan bet nasional ne pisang ne silong Awan be nasional oi. kam bud kam pi wan hang ne pi wan ban la ai kasani bardan nak ai kadaw wan ai kasani bardan isu tu kumno ai kene dawa je bardan Oi, kajingwan jonga hangi kalong banai kajing kesyan bapura ya iba arden balalau long kumwei ki klawat jong kari hang jong ini namar ha kajing sempu jonga hi kini ka jingelam ha kajingelam jong iba arden kalong kepadan kam tu kata kata ki kon semla namar ha kajing kedok kam kedok jam jong ki kon semla kalinti ke bai ba arden ialam kedai kalinti ke bai ialam sekajing ha tikum ta ngawan ni banai kajing kesyan bapura ya iba arden bat akid bok kedruang hi bakani ka thong jong i ba in yo sa kajing job ba baro hi kum kari kasi ba jai bendri bungin yo ta kajing job kum bangi latmu ai pakan ulong de adu mentau bardan la syatkan saus ni ke lada ibardan ina syatkan sarkar tempat menteri kami yang tak dawa kum kisamla kidon kam ne bantang jai ki dan kesan ni Hoi kum kisamla lada iba arden kim yo ai kata kasarkar kam menjuri ka ni ka rukom ka ba iba arden ialam ngikum kisamla ngi de banlong ki bayatli bangi kisamla ngi long kita ki sipai jong kari khasi jong ka jai bendri bangin yang teli ka wei bangin long ni kita ki sipai bangin dai kari bangin dala dihi ngin sim kita ka jingkit kli ha ka ba kasarkar ada ka menjuri ni dia pinlang lek no ne pinang song persain soy badar ne ngin lai no hi ka ba ka tu ni por nomor sa jangai de de chisnong per ke khubor jo pi sekui pat ki parlok ki ba ki patwan ka khubor jonga se ki parlok ki jonga ki ba sa iste shnong ja than jonga se tei kalong ba kinwan ban ai ka jingkar shan ya i ba arden ni kum ban nai men sim lang namar leng ba ka jingwan jongki ni kalong ban nai men sim ba yo men sim kari ba jai bun ri ki kun samlai kam tam ki long mi long par kata hi kulesbon ya ke jingwan